Degi spangut ki khun samla ka balang Catholic kilawan bani shiminta ha ka basdang jong ka annual youth convention ka bakhat pra ni ka jingi kendu lang ka basisin chisnem jong ka sing samla Catholic parish nongpo ka balas dang minta ka singi ka arpu sautrik kelalengkot ha balang shnong rong masek ka bahap ha sub district nong kharai halor ka phang tu pinrut yeladi ha khamat utrai bat un sekenti wi phi shajrong ya ka balashim na ka shithiu jacob ka lanong ka basaw ka khot ka ba shpau Hakatika sengi play ya ke annual youth convention lawan ban play pat ba do uma Vincent Pala WMP Barim jang ke Shillong seat haka jinga don ringkat uba Rocky Marwen upadar Peters Imle parish priest ke Nongpok parish upadar Saulus Kharpran ki sister bat ki khun samla jang ke parish Nongpok Lapan long kenang ya ketika jinga kenduk lang kalong ban wanra ya ke jing shitrem ha ke jinget ha ki para samla bat khamtam e na ke benta ban wanra ya ke bha ka miat ha ying sem ha shnong athau bat ha po ke imlang salang namar ka lawe ha ke imlang salang ka shong ha ki khun samla ha ketika convention ki samla ka balang Catholic kila don di ki spangut ki samla na ki lightly ki sub district ki baha apo ka nongpo parish ki bakentup ka sub district nongpo sub district nong kharai bat sub district marngar lingba ketika convention layu i babon bha ki samla ka balang Catholic kila penpau ya ka khmat ka baphu samrekhe bat jingkemen namar bikila yo ya ketika lat ban ya kendo bat ki para samla nala ka jong ka balang bat khamtam e na ka benta ban ya kren bat phliu jingmut halor shibun ki be day bat ka baha ka miat ha ke emlang salang kata nalor ka kam shakri ble Dah ada kejingkran semua hampe hapo photo booth. Te photo booth ngila pun kre he bahan dasnem. Wah, te saya shon bah itu bagi baca exams, dua nak kebetar nak pandal bagi asnan kebetar. Apabila banyak hati, dinam tanggung mati dinam nehru. Bagian ni tiga ini wan sakit parish priest para kita sini hak kanjam ketika. Bagian yang paling kita sini jump sekali spiritual youth director ini pada Saulus Kharpran. Sa Bak Rocky Agustin Marway. Tim ini yang kesen sama yang kesen lok pada parishi berkuai. Bandar ada babu unggul saya presiden Baran Bak Basna Joni no Isamla Shandi Rohan kita dari presiden Baran John kesen sama saya dapat yang kecil tapi kerja kalau kebiasaan dia Penpau ke semua yo blade trang kerat belai ka ni kalat banyadan langkrui hang ke ni ka lempung sokmen pan penher ke ni kalama kadak ke jinge tli kadak jong ke jinge tre sitong kan bandra ya ke jing bha ke miat ha ke ni ka than ke area jong kham tam ha ke ni ka nongpo parish ba phi baro samla ke don lang nasokmen naso sorong ro pagpuna ba kani ka lempung lampli menta kasi kublai subun sia jaru
benta ki program jong ki samla lemar balik ngaso tu baki samla ki badon kamha bangin penslor hakajuk ke balong kemakajuk menta ki samla ki dei ki leader jong kini kejuk ke pementa bana kejuk ke poro ki dei ki leader jong kejuk ke bangsawan telah ada kamenta kam klaim ka foundation ke benta kam klaim kalawai kanum klaim kata kadau ni don kambha ban penslor ya ki samla ni don kambha ban don ke jinget rela rangkat hapding para samlaro bat ni kum kirangba nila ban ai ke jing kershan nila ban ai ke jing yarap nila ban ai ki advice la don kambha galo gopor te kartahi ka ba hakijing imbro ka ba don kam tam nyiap sim ki decision nyiap sim ka rai kade kapor samla ladangi bakla ban sim ka rai hakapor samla la bakla lu baro si jing im ladangi rai ka babiang hakapor samla ni biang baro si jing im kata kadau baki convention kum kini ki convention ki sister kinwan ban IEP ki jingkren ki father leni ki nongkren ki bobon ki banwan seobha ngap ba pelut por ba pinam yo kum kane kapor ngalain mah kane balan rupus nem mentang asal tu ba tangkat tu kani ki badon bok ban yo ke jing hikai ladi haskul lani hayung mani lani kini ki convention kum ni khamnyar bagi brukin yo kum kane kalat tapi pilong ki badon bok ban ya kendo ban yo ke jing hikai de ki briu ki ban hikai ki bala ajit ki bala expert bala experience haka jing im ki bala pule bha te pidon bok te pendon kam hok ya kane kapor ba pendon hang ne lais ni kenti kane ka lais ni kala ban penwan ni pi ka jing im jong pi ka ba baro sirta ka jing im ka ba bha haka jo kapor ro ngasau tu ka lais ni kan don ni ki challenge teng gandon hi jing yemi kulmar ke jing khajia ke jing pembiang bam pembiang tia lene teng ki bobon hendrai kumba pi ngi dan lagi jong ki dur ngi dan lagi jong ki riam ngi dan lagi jong ka kom perkhat ke jong ni ndrai ke ai ka ba ladang ye per ke jing im kariam ke be ke jing start lene ka no benta ka ba penyetli ka ba bainingi ka ba penyetli ngi de ke jingi ke jong ni kaskem kabalang kaskem rajai penrio tidak kajing kemen rabdia sopa yafi hakane keno pasni batnga dua airo ma ki e baro banyan hakini klasni kinong kajing kerku kinong kajing e bat kinong ke spa ki treasure na kabenta kajing em jopi kum ki khon samla rabdia sopa ke media badan rabdia jungi kerpang ka sound system ngabal penbiang penbit na dokumenta Madia sesin ya pi iwe badan hang ni badan sedin sekarang ni ka stage badan habun ki banta jong ka jing pen ulong ya kan ni ka sengi ka bakrau jong ki phone samla jong ka parish bar ka we sesin ya sobha ya ki president ki nongkit kam na du ka snong na du ka sub district badan du ka parish bar ka we to play ungkul ku do ya pi bakar ye ma palai baruki yang bah lawan benar dekat pani menta pani kejanbian kublai shibun Donun tinu ble bakren le bajong ka gospel kaku barba baba sriang haki soku yi ubriu in Mam